khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Loompyrdi Ïongpiah ha ka 23 bad 24 tarik u Jymmang 2024 ka la pynlong ïa ka jingïalehkai drama ha Ïung Walieh da ki artylli ki parom ïa ki khana ïa kaba la ai kyrteng Nongkylliang ïa kaba la thoh da u Treborlang Laloo bad ka Kit Krah ba la thoh bad pynbit pynbiang da u Bah C Pynsakhiat Ïaini Kyndiah. Ha ki ar miet jong kane ka jingïalehkai drama, shuwa ba ki paidbah kin ïoh ban sakhi ïa kine ki drama, ka la don shuwa ka jingïalang kaba lyngkot ha kaba ki riew rangbah jong ka Loompyrdi Ïongpiah kiba kynthup naduh u Bah Baimi L Swer, Waheh Chnong, u Sienlangki Myrten, General Secretary, u Tympang Laloo, Symbud Waheh Chnong, bad u Ewotki Challam, Secretary Arts and Culture, ki la pashat ïa ki kyntien shaphang ki nongrim jong ka bam phalar da kaba kyntu kynpham ruh ïa ki khun samla ban long kiba kitkhia ban pynim bad ban pynneh pynsah ïa kane ka rukom ka dustur kaba pyni ïa ka jinglong kyrpang ha khmat ka pyrthei. U Bah Swer, Waheh Chnong jong ka Loompyrdi Ïongpiah u la ong ba kane ka rukom ka riti ka dustur ka dei kaba la hikai naduh ki mynbarim shisien shisnem shuwa ban pynhiar bad pynhap ïa u symbai u phniang ha hali ha pynthor. Shuh shuh u la ong ruh ba ka bam phalar ka dei ka por ïakynduh lang jong ki khun ki hajar hapoh ka Ïung Walieh da ka jingkmen mynsiem bad ka long ruh ka rynsan ban ïoh lad jong ki khun ka dong ka thaiñ ban pyni ïa la ki sap ki phong, thoh drama, thoh jingrwai ne ïashim ha ki jingïalehkai drama bad kiwei kiwei ki jingpynbyrngia. Ïa ka bam phalar jong ka Loompyrdi Ïongpiah la pynkut ha ka 25 tarik u Jymmang da ka jingïabam sngewbha ha Ïung Walieh. Ri nga sket hai bo ktin ri. Te beli bo ktin ri. Kini to hai chwa, kini ngedia. Hello. Hi. Hi. Hai, dan, dan, doi lah, tuai. Doi, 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 doi. Hai. Nga ïoh tu dei khmat doi, chipha dei padu. Kop sa dei timit chwa hi. Nek senang nek phi kelam nang. Oh doi, timit o. Tang wa ini bedep doi. Ïoh ïa send friend request ma ha FB. Ka Instagram le follow ïa nga sen doi. Kama te accept ïa. Te dam doi, ïoh ha, ïoh ïa send ma kong ma nung. Ïa, bisa. Ha na dam accept eh sa. Eh to eh chwa ki ngam te pi lai we send class ïa. Oh, ba. Dong, le ba, dong ba. Da. Mo da. Ata cha. Mo da. Pau da chan. Pynrong nga ka jam. Pau da chan. Ramon ka tu poisa. Ïa ini mai. Pau da chan. Ong mai nga. Pula ta ba. Na ba sa uri. Ïa wi. Te, ka tu ka mo pre i. Pre mynstep. Mhoi ri got tam ri tho dubai. Da ong doktor. Ki test. Da ong leh wi nga. Chibun. Ri. Sa da pyntun, da pynheh, da pynkmai. Da pynstad tip. Jang heh phi lura lura. Te man da heh phi leh, em sñiaw ti sa ka man hi, yu peit han pyrthai ban ni. Abe ïa sdang ïa u ba phi, u ka jong u ka daw phi. Ïa bha ka marit ïa phi, ïa u pteng, ïa te mia ïa phi. Phi ïa te da tip ïa i no. Mo da sap. Ha. Phi ïa tip ïa phi. Neibhah waroh a jait. Isnei ni kru, i pynïoh ki kdam. Waroh a jait em ha ka social media ni. Wat to ong pa phi. I dei pynsom ni pynsait. I e ba me di i phi. I te ni YouTube. Ni Google dei i. Nga sñiaw phi para ko te te te. Ade, ha pynïoh ri, ïa u khor u thlik phi, khmat pe u pa phi. Ïoh phi tip, i wi sekai phi, ka man tip phi pram. Nga ka u pa, nga da ïoh da chna da waroh ïa. Chwa u ka phi chir na, nga ar na dep ka. Ka da kam te, mto waroh ïa ïoh phi na social media. Tip phi, heipor ïong i, heipor ïong i, khamtam dei tlang, heipor miet. Harud ka nar hangding, u ri her. Ïa chong ïa prom, wa ka bei, wa pa, ïa sneng ïa kru, ïa pynïoh ïa pynkdam, ïa peit TV khyrnang, ïa bam sut, ïa bakla sneng, u noh sut, nar, wa chah mai. Phi, kani ka pateng kani, ite u rok em di. Ni ba ile, wa be, ite por. Ta u pa di. Ai kata ka TV, ka kamra tai. Sep ai o thidu. He wat. Yu bun, nga o pai. Phi ni wan? Charger kamra, ïa peit mobile, ïa peit laptop. Teng teng kite, chi teng sñiaw. Dang ïa klam. Hanem tip ai. Wi ki lok wa di nang ïa klam ni. Wi wan ïa klam. Ha, wi ki lok, wi ki lok. Tui. Kok, kok, kok. Nga ïoh wi di khna. Wi ban di. Tip ni wi klam. Wa ban wi kse ki. Di, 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 Bio ba nong, ïa por ki khon. I kam ki bei ki pa u nai pha. Nam tip ha snem pynïoh le. Da bok ha jingeh. Mem solution ni ku tuan. Hap chi ma se. Yu kit. Hap sa tho i ki. Ish. Man da jan jan tho i pathai. I jabi dang he dang krai. Tip sa ko da wan. Kamun mai.